tang kita giba WAD U Trai kinom kerdu KABA kinom kerdu KABA kacukur indek KABA Yupi kaman leo imut itu jenisnya tu ipi haleluya suci sin KABA ada dede yim kwah ite kalau nang kabaningkong kadekhat KABA kat arbat kat lai kitab Ecclesiastes kadon ha gedin jong kitab proverb bat kadon ha ka pitch ke nyespa kendai pe kendai nyespa nya pe pra nyespa kendai pe kendai kenang ba pi lam kloi dengan pului ka kum ba kalong na kalau nang kabaningkong kadekhat KABA kat ar bat kat lai nga unong yutu kana ngalong usim halor ki Israel ha Jerusalem kabamut Usalmon Ukraini kini kintin nga unong yeto kana ngalong usim halor ki Israel ha Jerusalem bad kad bekat lai bad ngalabu laga DOHNUD ban WAD bad ban yit daga jing start sepangki aka baro bajule hapok ka beneng kalong ka jing sitom sat kat ke jing sitom sat ka ba ublei ulai yaki kon benriu bakin dup melin dagata sengapa sesing nan pului ka bekat lai ban ngalabu laga DOHNUD ban WAD ban yit ye ka jing start sepanggi aka baro bajule hapok ka beneng kalong ka jing sitom sat ka ba ublei ulai yaki kon benriu bakin dup melin dagata usalman wong ngalabu laga DOHNUD ban WAD U Blei badu ong kini kentin wong ban yitro ye jing start syapang ki barok bajule hapok ka beneng wong kini kentin ong kalong ka jing sitom sat ka ba ublei ul ai ye kon benriu bagin dup melin dagata kabamut usalmon ule persyang ban bu laka DOHNUD ban WAD U Blei ban WAD aka ki bekenja beneng ngabuk kerteng igani ka jingkai jonga gani ka por daga bang pensyong nong rimne ni kat babel ngabuk laka DOHNUD ban WAD U Blei ngabuk ka DOHNUD ban WAD U Blei kat nungut na preng jong Pibu laka DOHNUD ban WAD U Trai. Piwan hagani ka jingseng ro namar bapila bu ka DOHNUD ban WAD U Trai. Bat ngiwan hang ni ban shem yiki eki bekenja beneng. Bat ban yok jihikai bau blei pentip ingi yiki ki bekenja beneng ki bang yok mat yiki JINGKYRKHU haga jingyai lenti ki jongi bad ublei. Nakata daw ngibu laka DOHNUD ban WAD U Blei. Bat kaba pala kalong habang apuli ni kat Bible usalman uong kalong kaba syem shitam shikadai bau blei ula ai ya kani hagi benriu bagin dup melin dagata kalong kaba syem shitam ban bu laka DOHNUD ban WAD U Blei usalman uong kalong kaba shitam bau blei ula ai haki benriu bandup melin dakata ngakwa ya piba pin puson ye gani ketin ke jong trai hagani ke por kali ke jingkali halade hagani ke por ka shitom ni em banbu laka DOHNUD ban WAD U Trai lem da dei ka ba shitom kani ke ying jingshakri kala kham nya amen
Namar baka shitam. Nagdaw habik pikiran ni kibabon ro. Ki shitam ban bu laga DOHNUD ban WAD U Trai. Namar piti balay. Haban WAD U Trai pi haban kaindu. Yaki AKA ki jonggani ka pertai. Nagdaw ka shem shitam. Naga gospel ka jong Matias kalnong bakat kendai ka dekat alpen ru. Ka gospel ka jong Matias kalnong bakat kendai ka dekat alpen ru. Ong Jisu ulo ong ulo kemi ban ulo ong aki dagi briu ka ta kalong ka bamla. Hanrei daw blai ki aka kilong ka bala. Ngin aga jing tapti yaw blai. Naga banta ka ni ka kitin. Kalong de shisha ka ba shem shitam ban bu ka DOHNUD ban WAD yaw blai dagi briu kalong ka bamla ka ba shem shitam. Hanrei daw blai ki aka kilong kibala. Da ublay ki kilong kibala. Nakataka daw haka ni kapo. Ban bu laka DOHNUD ban WAD yo ublay. Nail let daga ni jing champagne brew jong pi. Daga jing champagne brew jong pi pinomla. Hanrei ringkat bat ublay. Amen. Da ublay baro long kabala. Pilipis lalu nong ke dekat ke baprau apsopol ong ho shisha keng ban ngala nyau ki aka baro ke jingdo naga benta ke jing bah kortam jong ke jing tim yau Chris Jisu uba utrai jonga naga benta jongu ngala do aka baro ban ngala nyau sundrom iki kenang bangan yo yau Chris ban pentrekam ya ke ni ke tin ba apsopol Ukraine kalong ke bashitam tang bala pi pentrekam ika pin yo JINGKYRKHU shibun. Hallelujah. Nagata daw habang apuli kini ka Bible balay ngi haban bu laga DOHNUD ban WAD U Trai. Kabaneng kong ngasiyo to namar bang ilong ki batulot. Namar bang ilong ki batulot nagata daw ngi haban WAD U Blei. Ubat siyaw yaladi ba utulot. WAD U Trai. Hanali dangi siyaw meng yaladi, siyaw serong yaladi, siyaw klan yaladi, siyaw la yaladi. Inam WAD U Blei. Bagi WAD U Blei. Bagi bu ke DOHNUD ban WAD U Blei namar bangi telon. Ong bat nga ong bangi telon. Nagad daw haga Bible dari pin pului haga kitab Jowai kalnong kal Balang dekat berspel. Wong agi betulot ong ngaklain. Agi betulot kin ong ngaklain. Lada pibu ke DOHNUD ban WAD U Blei kani ke kitin kadai na menta jong pi ke betulot. Pin ong ngaklain namar habapi WAD U Trai udan hajan jompi. Kajing tulot ka jompi lada pi ai hu un pen klain bor mu. Nagata daw kani ke dekat Bible en kitab Joel kal nong balai ke dekat bersipel bong. Ai betulot ong ngaklain. Kadai naga benta kita ki brew ki bo la ka DOHNUD ban WAD U Trai ong yangi. Ar Chronicle kal nong ka basan ke dekat kal nong ka bakasan ke dekat ka baar. Ketingu jong trai ong. Utrai long ringkat bat pi. Kat ba pilong ringkat badu. Lada pin WAD U pin shem U. Hanrai lada pi kentai U. Un kentai ya pi. Utrai ulong bat pi. Kat ba pilong badu. Lada pi WAD U pin shem U. Amen. Hanrai lada pi kentai U. Un kentai ya pi. Nagata daw ka jingbom trek ban WAD. Kadai ka dak jong ka jing kentai yo blai. Kampher le pilong kristan nem long kristan ro. Hanai ka jingbom tre ban WAD U Blei. Kadai ka dak jong ka jing kentai U Blei. Ni tau le ngi kentai U. Uru un kentai ngi. Ngi nom lek ta. Hanai ngin WAD U. Ban ha bengi WAD U. Ulong ringkat ban. Ban ha bengi WAD U. Ngin shem U. Hallelujah. Habangi WAD U ngin shem U. Ngangai hangi pila shem U Trai. Kaba bidang ruai kaba bidang yero. Kaba bidang mani pision to ye gabor ke jong Blei. Kadang ke jingper kaba pision to haladi. Pi enjoy ban ruai. Ublei LAITLUID. Naka jing kia jong ke jingmut. Ublei ula penting pi. Kadang dia ke jingsuk kaba wan che ke jing ke jong pi. Namar ba pisem U Blei. Namar ba pibu la ke DOHNUD ban WAD U Trai. Ban ka ba siong tanat aga ni ka po. Ka babal ko ong utrai long ringkat bat pi. Kat ba pi long ringkat bat u. Ban la da pin WAD U pin sem U. Rai la da pi kan ta U. Uru un kan ta ye pi. Ka jingjit ka dai ke jong pi.
ka jingjit ka dei ka jongpi ka jonga jongpi u blei unom lucia ka jingjit jongi u pensiau hangi hanai ka jingjit ka shong hangi hatongin kan tayu ne ngin wadiu ne ka jingjit ka shong hangi ne ka dah ka ni ka por habau blei kren yangi ngin bu la ka donot ban wadiu nginom kan tayu amen ông ban ngong yero utrai ông đừng sur bajam ông nganam kan tay ngan bu la ka donot ban wadiu utrai ngan bu la ka donot ban wadiu utrai pulih ban ngah ka pon ke kitab Sam ke balai besau ke dekat ke besipel kitab Sam ke balai besau ke dekat ke besipel keting ke jong utrai ke ong kumni desngap ha kising samla ki kerdo bat ki syak tengan hanre kita ki bawat yu trai kin om kerdo ke ke babha kising samla ki kerdo bat ki syak tengan hanre kita ki bawat yu trai kin om kerdo ke ke babha ong yanga ong sisin ong yanga nakata kadau hakan ke por ke Bynta ngakwa ban pensyaya pi hakan ke kelimat uni udabet usio utip bahasa pang ke jinglong jong gising shiklau nabar de unong ap lang brot shalom ubatrei shitam lagi kenhun shitule shitam ban sharaya ki ban psaya ki ban yalami ki syaga jaga ka badai ban ule shitam ro ndai tang bamsa ndai usumari ki amen habawan kadengim kamut ban ye lang brot u ye khunmu namar udai ubri ubasyo tanan banbo la ka donot banwat utrai nekata daw kajing kumubri utulot hanrai namar ba ubu ka donot banwat utrai u Blei U ai baru kat ye kadengim udang penyam haleluya haleluya ka ke jing ka bau fis ha ke jim ke jong pi amen lada ka he kan no ro hanrei haba pibu banwat yo trai haba pibu ka donut banwat yo trai lada ka ying ke dengim lada ying ko lian kin hab de baro amen but utip bahasa pang kising gidegi sim jongki maran balai bang kising maran namar ki strong ki climb bor amen kadon ka bor ka ba climb ka bol u Blei U snaker pangi ki ha ka sentur kadon ka ta ka jing climb bor ngam la ban batai bhai ke ni namar mdei ka jing ya batai sans ni amen hallelujah hanai nga kwa ba no ipi ke ni por hakitul ki por lele ki por ki jong deben ki merat ki dang bun lele kwa kon sky martin kendara achro ci kendar ne hal de yo bitai de mem jing yi sing podang bun te ki meran ngai pi sio tho gini ki barang ba ki sio tho ngiru menshwa ni se yo ki skei shalom bagi ya pet bagi ya bam gi plang hari mentam yo isu namar laduna dene ta perkat lagi porjong de bit lele ani ki marat tapi biang bahaga jing bam de mentau sing tang ba ki sing samla ki dang kerdo kising samla kidang kerdo hanrai kita gi bawat yo trai kilam kerdo ne kata da nai le pet po ya la di pinang kham klain bani kising amen hallelujah la de piwat yo trai pinang kham klain bor praise the lord sing tana ba sing samla ki kerdo kabomut U Blei U kwa ban hikai ni nasyania halaga jong gabor bu kadonot ban wat yo trai amen namar pisania halaga jong gabor
Hala ka jong ka kerdan. Hala ka jong ka jing start ka jong pi. Pisyo yel di kumbalong gising. Don ka spa ka peu. Don ka jingem. Pisyo yel di kum gising. Tang ba gising ki dang kerdo. Ngayo ide sisya gini gising lagi selok. Belong kum sing baru spa baru. Ukur do jusuk. Ukur do ko bahan ko bahatam. Don jingsuk. Amen. Nagkata daw nga kwa ba ng ipigin po. Tang kita giba WAD, U Trai. Kinom kerdo kababaha. Kinom kerdo kababaha. Kacukur injek kababaha. You biga man leo? Imut itu jenisnya tu ipi. Haleluya. Suci sin kababa. Ada de. Yim kuat ite. Mau kuat pika cukuri. Kau Tante. Andai kababa. Ban shem ya kata kababa. Ngidei ban bu. Leka DOHNUD. Ban WAD. U Trai. Kayak kababa. Pin shem. Haga jim ke jong pi. Kikon samlang aku aban keren ni pi kini po. Pi ko aban shem ke babha. Ika la syai ka la we ke jong pi. Ubo la ka DOHNUD ban WAD. U Trai nengkong. WAD syai ke hima ke jong blai ban ike. On sa ai lang tam ya pi. Praise the Lord. Ke babha. Ngin shem. Bala bengin shem. Ngin senyaw wiki. We will feel it. Amen. Ngin senyaw wiki. Halade. KIWEI ro kin yo i. Ngin senyaw wiki. KIWEI kin yo i. Ada tete. Nado ubo ko DOHNUD ko bah. Ko DOHNUD ko WAD U Blei. Ada tete. KIWEI kin yo i. Ngaku au ong giam te mboy la bor yo ki adete de yo bakon ne do lai jing san ki ne do WAD ki U Trai kam tu man ki pi ko kamon ke ni jingim suji kembe te nang mele nang be pa wo handai pi man be a good example ne mar ba pi la bo ko DOHNUD ban WAD U Trai KIWEI kin yo i kin ong adete boy lap je tete tang malai surok le chibikon chibei adete amen ngan bo ka DOHNUD ban WAD U Trai ne kata daw nadu bangabu ka DOHNUD ban WAD U Trai ai ka testimony pleng jopi menshua ngi hejeng te ikan do nga poi song KABA di ni lok jong ah kong suk mi rembui ha ka dukhi te pi we try be we meli we sela yong KABA ni ah kon u klam le long ade khora Wala jo record. Tengah cemlu ngala kor. Ngala kat ngai. Terap ye kata ka. Pray jawa, pray jenen. Hap ke tibi, hap ke almari, hap ke senduk. Atete. Kulmar ke yeng sem. Tanam tak ne my lord. Hamstrom mo. Hamstrom. Tete le po biyong i ti por na ke yit le pa bisin ong ti duar. Oh. Le chiliang ke TV. Ne baile. Ne de pia. Anda ngalabu ke DOHNUD ban WAD U Trai. Sedang jasa dek berok kita gigit rupiah.
Tun serdep tu blind serdep wani wajek dan cepok. Amen. Ngam yo ke ying ke besuk ke bakmen. Shipang. Por dang yendong tan jimbut. Pelang gitu kita. Po hari ong yo ku taksi, siang pendut. Po cium yang ke abiang. Pendure. Tuan. Tim kan lusin. Tong ras rok gendong le yo serom. Tiak ke. Kelemar lut. Ada anggo yo Blei. Andang gilebu ke DOHNUD ban WAD U Trai. Nginam kerdu ke babah. Haleluya. Nginam kerdu ke babah. Kawan ke jingsuk ke jong trai. Kawan ke jingkemen ke jong trai. Ni ti dau hawalai che polis bejar le sni MC sepatu ka le sniau kat inem MD. Mencuaju membu ke DOHNUD WAD U Trai lai che yo du ye mai ne bahai le ketu kuat itu ngamen poisa tadi mai. Okey. Ni ti dau U Blei sedang ban kerku. Nginam kerdu ke ke babah. Haleluya. Let it be kwah kalong ying kalong sem kemen kebesuk bo leka DOHNUD ban WAD U Trai halakaski haba pi WAD U pin shem you ban haba pin shem dia ke jingsuk ban ke jingkemen ndai tang kata ndai tang cijur kidon ro ki bangi pen kata habang ibu ke DOHNUD kum kimi ki kapa ban WAD U Trai. Kita ki bangin penkaro. Wat Lada yo pi wade dekat kilemper. Do chem ki go ba. Oh. Amen. Do chem ki go ba. Nera nalai do jingkemen pi kilong kemi kilong kapa. Tang syubo laga DOHNUD ban WAD U Trai. Nemar kita ki bobo ke DOHNUD ban WAD U Trai kin kerdu ke ke babah. Haleluya. Ngangat jaga ni kan saja. Nginang yo bahkan nang jah. Wad ki bahi yang sem jongi ki men ki para ki jongi baro wad lagi jingai no Blei wad lagi im ke jingim ke bat ke pertai hendrai namar bangi bu ke DOHNUD ban WAD U Trai sising singkin don kam hapleng jong ke jinjar kin wad ye kin am wad ye no inoro hendrai kin wad ye pi ki bala bu ke DOHNUD ban WAD U Blei namar makiro kin siang tho lerem WAD U Blei ndon jingsuk. Amen. Haleluya. Omban ngong yaro U Trai. Wat ke besniu ke bejia ke jim ke jong piro namar mut kamut habangi ong bu ban WAD U Trai te pin shem ke babha kamut temut yo JINGKYRKHU be pi temut kado bu pi temut kwah keri pi tepuk yo keri wan kwah pi jar tas buk kwah pi pau jar tas bek ni entok kan teh lade kam teh man itinin tiawih kai iserong hewan pelang. Lalu Blei U kam te barok ngin serong. Kaculai le tem dap kelam ni. Ne ba udah biang udah dap te. Udah biang udah dap temju. What hiu Blei de. Teng Blei ju tenju. Siapa kam macempi teng pi haba pi WAD U Trai. Don em kapor. Buat ke Bible kong kising samla ki kerdo anda ki ba WAD U Trai kinam kerdo ke babha haba ke Bible kong kum ni teng ni haga jingshakri ngilong frang bai mo ngin ya keren kum bagalong teng haga jingshakri i kendo i ke basni ko wala ke Bible kong ngin ni kendo ngin ya shem ni ke babha kinam kerdo ke babha andai teng i kendo i ke basni bada bai kendo ke basni ong man pi ile mai kam ni Blei dang hai porum emba cukrimi tem em sang jing kat deni tang nadu cukrimi tadi ile mai yi bakla mai siang kau cukuruin bile kam ke basniu sudah
Kasi jane. Hallelujah. Tang bang akwa ban ong ipi kani kapo. Nai pep ban bu laga DOHNUD ban WAD U Trai. U Blei U bang shakri. Ulong U Blei U balak ban penkelai ka basnu syaka babaha. Hallelujah. Nakata daw namar bangatip ki iatrei ya ka ban penba. JINGKYRKHU. Dal pin yo iro wat ka business ki jong pi ka kelas new kan sekalalong syaka babaha. Lada kan kelahir kan sekiu. Amen. Lada pio iro wak jinglong mesim jong pi ka kelon no ka siaw pugum bahap pin saher. Hallelujah. U Blei U sa IP kitab nyang ba pinang her kam sejong. Lada wan kala air ka bajur kan no no piong ka masniu tang ba pitip ka pukni ka kam her sejong haba wan ka air yong. Amen. Ka up ni ka air yong ka bajur banang her kam sejong. Nagata daw udon ka jingdo nong bat kibriu kibalabu laga DOHNUD ban WAD U Trai aga jing tafti U Trai ni po ngai ban nado ko DOHNUD 100% ngai nang ni shikman haga jingshakri ro ngin shem kai ka babaha kan ja namar kindon kibriu kibalbu laga DOHNUD Ika ban WAD U Trai. Amen. Barang ni kapor dan pedeng jong pipi ong ngadon sitam ka jing sitam lelai. Jaintia ban shakri U Trai. Kani ka met ka jong pi ka ba pipi sitam. U Trai unsa ai ka jimpen kia ka ba janai na kunta jing jong. Ap yang ka timing ka jong Trai. Yai bu laga DOHNUD. Hapdeng jong ka jing ka ba pi kendo. Nai bu ka DOHNUD shaway pa ang ray bu ka DOHNUD na ka